nganong ipi mansisgi aga por bangalet aga hospital badon ipas konvel usakri jongople balaklat no nalait hamtu po ICU po negrims ngong pasta minch kulang jing dwai ma apadeng katu ka jing pang andai kai ka bangi i kalong kata dur ka ton ka jing tengen hakat katu ka jing shipop but kai kapalong yo sakri jong play ba padeng ka bakum katu bandang ton kataka mo kataka dur khamat kapalong jai jai dei namar pulamat yo jisu dei namar bola ya tun kat baru jisu ban nampat jusyam kawai ru kasin abang ikenduk ri pasukan vil yaga khamat kabai dom ka khamat kaba ikhia em ka khamat kaba supo samar khebay mo pastor irang yalap ningamne komno mangabat mapi ki para banget ki para mensim ki makodor natip teng ka etan bangin don ka khamat ka upo samar khe hapdeng jong kijing kijing ele kijing tunju jong kijing em dengan ngi pitang kini kawai habangi don yu jisu kalong ka bor haga jing em jong kristan ba jong kristan i testimony belum kot ngakwa banya samar pi aga por bau senam arajat khat khantai i mei jonga ba i lok jonga haga ju ka por ki shutom pad me yalam ki shatesh po bangalore ban sumari ki yok kan so bar arlat Baiknya ke bangsa soban ayu iblay kalong. Nakibriyo ki bay iyangi. Kyong habangi pet ifi. MGE don kataka kamat kabad idyaw. Nega kamat kabapu samlaki. Pangaw niki namar mangidon yu jisu. Oh banya leh nagamta jongi. Oh banlong nong shon yiki ba shon. Nagalong agamet ne mohagadok ka jongi. Dai namar jong bangila ban ya chiplang bandang rekhe bandang don ka khamat ka pho samrekhe para bangi pi paro kumlo mangi donginya chu snam ubat thama begini kismi ke brang sa baga percaya kan yu i yaga dor ka bhabre ka jong jisu ko mangi jigrai mo ai pe ka dor ka jong jisu ka dor ka bhabre kan pau hanga barapi kambyang tangan surwai rai bangin matu yauta uban pan ipo ipin uban penyo hangai pi yaga ka dur syaka perthai ka dur ka jung jisu haga jing em ka jung ajong pi